Sim jing ruai sedang mas bukut nomor laispa sapulai. Laispa sapulai. Ruai utrai jing ruai batemai dorai jam ya u kat lai kat nyai. Ruai utrai jing ruai batemai dorai haleluya. Go pai du blei to shada jing kmen Akmadu draken ram Totem kak sing bat kadu tara Tu roy ai kan sawa Rai utrai jing rai batamai Tu rai jam yau kat blai kat nyai Rai utrai jing rai batamai Tu rai haleluya. Hakakateng ukpa badukon badaman sem bakhod. Amen. Kajing ejung turai jung yu Jesus Christ bad gajing ejong ublay lem bad gajing selok jong omen sem bakhod kindan rengkat bad pi baro. Rengkabat piru. Hakanak step habang yuan ban yang khmat keduan kedepat kajung ublay ban terwa yalade ban IT yalade hu ban terwa ya gajing duai jungi ya gajing kenya bakhod jungi lengba kane kamas ke bakhod kohan men kopara utrai ukhot uwaringa badepi bangin puson yala kajong kajing em kajing khot kajing u yangi iwei paiwei kadai ban bud yu ban long kita kisan ran kajing u ban long kita kinong pan priang kinong samlem yaku khubor ke bapha kajing u shaki wei pat ki jaj ban reu shaki wei pat ki breu kham tame ki to ki breu ki bam pat itu yu ki to ki breu ki bam pat priang yu ha kajing em kajing ki den mata kadau ha gane kasngi manga mapi ngi dei ho ken ban pan scam yala kajong kajing e hu kham tame bangin bud hok ya paro ka baulahi ka yengi ya baro kita ki hukum ki baula ai hanga badepi Henry Bunsin mga mapi ko hanmen ko para daga jing tulot breu ke jungi ngi lendet ngi klet ban yem nyu kor ban em yala ke jong ke jing em kat kum ka jing hi kai ke jing u kat kum ka jing khot ke jing u kat kum ka jing dawa ke jing u yangi den mat ka daw hakane ka por haswa bangin IT yala de hotrai berkum juru habangit ruwa ya kane ka mas ke bekhoj habangit ruwa yala ke jong ka jing em ke jungi ya ke jing kwa ke jing trang ke jing angnot ke jungi to ke menta ngin pen khoj ngin pen subay lade hakmat utrai da ke ba ngi ong halade ko trai to ma begi pop ke junga ko trai to sa ke pop ke junga to pen khoj ken ya baro ke jing mong ba ki pop ki wan ra ha ke jing em ke junga jajar halak danot ko hanmen ko para da ke jing snoret ke jung pi da ke jing kloy ke jung pi ban kala ke bamut token pan map no try bo try on map utrai on saj ya baro ki pop ya baro ki lat ki let ki tam ki duna kum kadak ke jing pedang jungi bangilong ki nong pop khmar utrai token ko han men ko parangin pais u lang ba ke jing duai ke jungi nga phla au blei badan bor baro badapi ko han men ko para bangala pop sibun e da gijing perkat, da gijin, da gikam, da gijing leklet, da gijing le palat jonga, da gijing le palat jonga, da gijing le palat bakraw e jonga, da margata agar pat ikamaria bakuj, kabayai sa kate soti, ya kangel bat kurukuj, badapi ko hanmen ko para, banduai na gabantai jonga, how try ublay jongi. Ublay badan bor baro unisne yangi madalama beki pop jongi. Unyalam yangi sha kaching em bom chukut. Amen.
Try can rat go play say Try can rat go play say Christo ma go Christo rap go no benim Johnny benim yangi I can rat go blaze Try can rat go blaze Christo ma go Christo rap go no benim Johnny benim yangi Tong in ya duai Hakajing sumar jong me nabneng kotrai ngi kerpat tos ngeu tos ngap ya kajing duai jong kipaj kibaut kibanam hame knang ba kin yo shai ya ki e kibadei ban le bat bakin nang kham khlan kabor ban ya le ya kiba kilayo i daw trai jong yu Jesus Christ ukon jong me ube imat basan sha rengkat ban me ha kajing yalong kawe jong omen semba kuj Ublay Junam la Junam. Amen. Kajing pule naga jing stang jong shiti shagi Hebrew. Hagir kom kibabun bat kibapher. Ublay ulakran nadu hundai hagik pat menjongi. Dagi jinge tulupa. Henry hagini kisngi bakado. Ulakran hangi da ukun. Yau bala ulathung unong yo pateng yaki egi ebaro. Bat da uro ulathau ya kapstay. Upalang ya kaburom jung u blay. Bat udon ya kadur basisya jong ka jinglang tenrai jung u. Bat ukersan yaki egi ebaro da kaktin badon bor jung u. Enda ulapendep yaki jing penkuj naga bentagi pom. Ula syong haga kamon jong kaburom habneng. Naba ula kelal long kam kraw ban yaki angel. Kumbaga kerteng kaba ula yo kalong kam kraw ban yaka jongki. Naba ha unu naki angel ublay ula ju ong. Melong ukun jonga mentagas ngi ngalak hayami. Lani nganlong ukpa jung bat upat unlong ukun hanga sanang tapat haba uwan yalam yalak ukun prangsni syaka perstai uong ai babaro ki angel jong ublay kin mani ya u aktin jong try Isango ihau blay Sam kendai punyo nomor nyospa prapusan Nyospa prapusan Sen syarutrai ubaklitam hapertei baro utrai kendra dulong sim kemen ku pertei barengkom ukup jingdum badula jing kaket neng jong buka ding kayat shua jong mu katang dong shun akeleng leili kasha kibneng kayo ikan daw bat ka kenyu sen syarutra Ubaklitam
janjut bat play tau to dem group you try be play baro sen sharu try ubaklitam na birthday baro. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Kaima jong play kalajan, tokelak pamut batung jaga gospel. Hallelujah, Hallelujah. Utrai udan rengkat bat pi. Kabat piru. Kajing pule na gospel bakoy kat kum o Marcos. Kaburam ame kutrai. Anda la tepatok yaw Yohanes u Jisu la le sa Galilea bat ulayalap ya gospel jong ublay. Bat ulaong. Kaya kababiang kalapoy bat kahimau blay kalajan. To kala kabamut batongej ya gospel. Te kat bau dang yaj harut kadur yaw Galilea ulayo I yaw Simon badu Andreas upara jong Simon bat baki ya penok jar ha kadur yaw naba kilong kinong tong dokha. U Jisu long haki ale but yanga bat ngan penlong yepi kinong tong brew. Markum ta hi kila ino ya kijar bat kila but ya u. Ulalay kam sakmat bat ulayo I yaw Jacob ukun jong Zebedi bat yaw Yohanes upara jong u. Ki balayadan hakaling bat ki bat kidang ya serdap ya kijar. Bat markum ta ulakhot ya ki. Te kila ino ya ukpa jongki Zebedi hakaling lem bat kinong bela bat kilabut ya u. Ka gospel jong utrai. Kajingra yame ko Chris. Hasibenta jong kajing im kajunga kajung pi ngi haban sim karai. Karai kabamanga mapingi sim ha kajung im kajungi kadai katkum kajing snutho kajungi katkum kajing tip kajungi kajing ngej bat kajing pediang jungi ya gitu kajing jia lane kirai kibangi haban sim. Bat kohan men ko para ngi haban tip shai kirai lane karai kaba manga mapi ngi sim ha kajing im kajunga bat kajung pi kapen long yanga badipi ubreu babha ubreu basneu ubreu uba la banjob ya barok kijing e ha kijing im bat ubreu bala ban hab ha kijing metelop den mata kadau kirai ke bangisim ha kijing im jungi kilong kiba kongsan hadu kata kata den mata kadau ha bangisim ya kano karai nengkong na shabe ngi habas ngutu ngi haban tip ngi habadan kajingej bat ngi haban sim karai kababha bat kabaklan kabala ban penlong yang ngi kita kibreu kiba pen urlong lane banjob ya kanu kakam yalane hakajing im kajunga kajung pi hanre om kiba wanra jing penrem lane jing mitulop hakajing im kajungi kumju hak gospel kabamanta gasngi ngi yo I bat ngi yos ngeu u Jisu u khot ya kisan ran gi jung u ban long ki nong bot jung u nak banta ban ya lap ya gospel kine kisan ran ki ba yos ngeu ya ke jing khot jung u Jisu haba ong ale bud yanga maki ki don ka jing snutho nang kong na shabe ya ke jing khot ke jung u maki kiladan kata ka jing pediang ka jing tip balai utrai u khot ki bat kidan ka jing ngej bat jing sania ya ka jing khot
ka jung u yaki ban long kita ki nong yalap yaka gospel lane ki bautrai ong ban long kita ki nong tong breu ki la sung thu yakane bat ki shim yakarai ha ka jung em ka jung ki bat ngiyo i babaro ki kam ke baki le kine ki senran lane ki apostol jong jisu ki long ke basi so ki long ki be job ko han men ko para kane ke ju ke jingkhot ke ba kine ki senran jong jisu ki bangios ngeu ke gospel manga ma phiru ngelayo nadu kasngi ke bangis dang ya kene ke jing em kristan ke jenga ke jung pi kasngi ke bangi la yo pediang ya ke baptisma ngi la yo pediang ya kene ke jingkhot kumbau jisu la khot ki ale bud yenga ban ya lap ya ke gospel ban long kita ki nong tong breu ngila yo ya kene ke ju ke jingkhot ngila yo ya kene ke ju ke deity den mata ke dau ka rai ka bangila shem ha ka to kasngi ka bangilong ki khon jong blei lengba ka baptisma lani bangi shem ya ka to ka kamram ban ya lap ke gospel ha ka no kor kom ke ni shem hatong is nu thon em ya ka jing khot ka botrai ula ai hangi hatong is nu thon em ya ka jing em kristan bapura jungi hato ka jing em kristan ka jungi ka dei na ka banta junga marwei ne na ka banta ban ya lap ke gospel ka jong utrai ladang is nu tho ya ka ne ka jing khot ka botrai ula ai hangi ladang ila pniang ya ka ne ka jing khot ka botrai ula ai hangi ladang nge ya ka ne ka jing khot ka botrai ula ai hangi klempep ko han men ko para ka jing ya lap jung ya ka gospel ki long ke basai so ha ka no kom ken kine ki kam ki bangile ha ka jing em jing kum ki khon kristan ki long ke basai so nengkong na sabe bamanga ma pi ngila ban em yala ka jong ka jing em ha kor kom ka bautrai ula hikai ha kor kom ka bautrai ula khot yangi ban em ya ka jing em jing e thek pathek kat kom kata ka kamram ka baula ai hangi lane kata ka jing hikai ka balai ngi ban em ka jing em ka babha ban em ka jing em jing kat kom kita ka jing shisha ka ba ula ai ngi ha ka gospel barkum juru haba ngilala ban em yala ka jong ka jing em lane ngilala ban pensai so ya ka jing em jungi kat kom kata ka jing em kristan lane ka jing khot jung u ban ya lab ka gospel klempep ka jing ya lab ka junga ka jung pi ka gospel lengba ki kitin ki bangi kran lengba ki kam ki bangi le lengba ki jinglong ba ha jungi ka bangi em ha ka jing em jungi hapo ka ing ka sam ha ka im lang ka salang ne ha ka no ka jaka ka bangi le ka bangi trei ki bangi kita ki wei ki laban pediang yau try but maki kin salong ke kristan kanai kade ka jing pan se so jungi ya kanai ka jing khot ka bau try ulai yangi habang is ngutu haba ngi tip habang ngi pediang but habang ngi don ka jing ngai ka bar ko han men ko para ka bau try u khot wer yang abad pi ha ka gospel bamanta ka sngi ki dei ki ne kentin ki ba ngi yos ngeu habas dang jong gospel kaya kalabiang bat kahima ublei kalajan to kelak bamut batongej ya gospel kaya kapor kalabiang bat kalapoi kahima ublei kalajan to kelak bamut batongej ya gospel kanai kadai ke jingkhot sachisin ke bautrai ubu akmat junga bat jongpi kajing kelak bamut kadai kawei kata ka banta jong ka gospel ka bang yedei ban yalap ha ka jing em ka junga ka jung pi ngiu ihan nadu basdang jong ka kitab barim ha ka bible ha bangi pule nadu basdang ka kitab genesis adu basdang ka jutang batamai ngiu i don ka jing khot ka jong blei lengba ki prophet lengba ki nong yatu lupa lengba ki breu ki baula jet kerpang e ban yalap kam tame shapang ka jingkala ka bamut ban khot ya ki to ki breu ki bala jano ban khot ya ki to ki breu ki bala pejano na kalanti ka ba mau ula kedeu la ne ula a ya ki kane ka du ka ju ka jingkhot ka ba manga ma pi ngi de ban shim la ne ban le ha ka jing em ka jungi han re nang kong na shabe ka badan kam ba manga ma pi ngin kala ka bamut ka jingkala ka bamut om de tang ha ka jingmut ka jing parkhat ka junga ka jung pi om de tang ha ktin ka bangi kran han re da ka kam ka bangi le da ka jing em ka bangi em ngi de ban pan pau ya ka ta ka jingkala ka bamut bangin ino ya baro ki to ki jing sniu le ne ki jing auria
kaba mangi ngila le nangil ha kisngi ki baladap neusnem u baladap hanrei menta kasnem ko hanmen ko parau trai u khot o wering abapi nadu basdang kene kapor la ya ba menta u trai u khot o wer biang abadapi bangin long kita ki beru ki bekelak bamod om tang ha ktin om tang ha kasintur om tang ha gajing mur gajing perkhat hanrei hakikam gajingi bad gajing jungi ngin le ki ki babha ngin kajing jungi ha kajing jong gajing shai ha kajing jong gajing ha kajing jong gajing map ha kajing jong gajing along kawai hapo kaing kasem bad ngin ino ya baro kita gajing sniu keba manga ngala nale akisngi ki beladap kane kade ke jingkla ke bamod ke bau trai u khot u wer yang abade pi bat kane ke ju ko khubor jong ke jingkla ke bamod ke bamanga ma pi ngi haban samlam lane ban ailam haki wei rukum ju namar ba kahima ublei kelajan hakajung kajunga bat kajung pi ngimtep lanu kana kahima kajung blei kawan jia lani kawan urlong hakajung kajunga kajung pi Henry nag banta ban peniang ya kana kahima kajung ublei ngidon kam ban kelak bamod yaladi bat kum juru ban khot yakiwei ban kelak bamod khnang ba ngin yo peniang ya kana kahima ka bau blei ulapan khamti yangi nelamang nag banta jonga bat jong pi jar menta ngin khaprip lagi jong ki khmat ngipan ka bor na ublei ngipan kajung shai kajung u hakajung kajungi bamanga mapi ningkong na shabe ngilaban pediang ya kajung khot kajung u ban long kinong bot kajung u ban long kisan ran kajung u ban long kita ki brew ki baya samlem ya ke gospel ha ki weipat ki jaj ban rew kito ki brew ki bompat itu kito ki brew ki bompat pediang yu kito ki brew ki bekenta yu lengba ki ketin ki bangi kran lengba ki kam ki bangi le lengba ki jing bangi kum juru bangin la ban kelak ke bamut lada mangi ngila klet yo blei lada ngila landat yo blei namar ka jing ka junga ka jung pi ka dei na ka banta ka hima ka jung u an yoro yo Jesus Christ Jinam la jinam amen Trong ngin pla yala ka jong ka jinget nga nget hau blei pa dan bor baro unung tau ka beneng bat ka khandeu bat hau Jesus Christ khun ba marwe jungu utrai jungi ya balapon noman sem bakhoj ya balakhan akamaria chesati ya basala bein hapo Pintius Pilatus lasanar khna yu la ya palatep yu la ya sikbayap ha kasngi ka balai lamipat ne ke bayap Wala kiu sabneng usong sakaman ublay pa badan bor baro nang ta uwan pat ban bishar kib im bet bayap ngangay hauman sim bakhoj akabalang kathalek bakhoj ha gajing salog kirukoj ha gajing mabu kipop ha gajing mi pat kado bat ha gajing im bom chukut amen Lai spa prapusan Yang traiken rat kini kijin terwajongi Iso jongka jing trai shita shitong jongi Me blaker ku yaka se pangilate Siar umat rupa balapan me na marka pak kasang baban haying asem kabaring stories layang
to duai ko para baka jing knya junga ba jong phi kan long ba padiang huna khma do blei pa badan bor baro to try padiang kinyan kiti jong pi na ka banta ka jing ro ba brom ba ka teng jung u ka jing man ta yangi ba balang ko jung u ba ro ko wei to ai ko try ngi kerpat ba ka jing terwa knya jong ki pa jong me kan long ba padiang hun ha me bat kan ai biang haki ya ka jing khoj bat kan yo ya kata ka ba ki pan da ka jing rublei dau kres utrai jongi Amen. utrai udan rengkat bat pi Rengka bat piru. to kan tu yala ki danut Ikan tiwi ki shao to ngai try. utrai ublei jongi Asang hok bat kate. da sha ka long ba shong hok bat ka badei ka dei ti jongi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka chaka banai ngu yame ko kan rat ko kpa ba khoj ko blei badan bor bat bom jikut leng bau trai jungi u Jesu Christ ubalapan la jangi na kalangkor jong kapop bat ga jing yap da ka kamba pla jong ga jing maya pas kha jong u da ka ba khot yangi shak boram bat enjer kerteng yangi ka jaj ban reu balajit ka jing long lung do ba kan jas em ka jaj ban reu ba khoj upaj balak pen kerpang na ka banta jongi uban penbena haman la ka chaka bat ki kamba jong me na ba me la khot yangi na ka jingdum sha ka jingshai ba phla jong me ba namar kata rengkat bat ki angal bat ki ar angal ki khats em bat ki hima bat baro ki paj belen bat ki bo jong ka beneng ngirwa ki jingwa yero yeme ban ngi penbena klam sange Ubakun utrai ublai kipan neng pertai sawada kaburam jong me Osana Osana torai ublai shadron Osana ublai juno Yaro yubawan agak keteng utrai neng pertai sawada kaburam jong me Osana Osana torwa yublai shadron Osana yublai juno da sha melong ba khoj ko trai ka thame jong ka jing khoj ba ro namar ka tra ngi ker pa ya me to pan khoj pan kan tang ya ki ne ki jing trwa jongi dag ba pha ya man sim jong me kum kam cher halor jong ki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula priang ya ke jing sha shutom ula shim yukpu bad gabaingu yame ula kedia yu badal ai hala kisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya ke ba NIT na kebenta jongpi Hagaju korkam enda lalayabam ula shim yaku khuri bad kabaingu biang yeme ula ai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bad bom jukut ya ka ba en penme na ka banta jong pi bad na ka banta ki babun na ka banta ka jingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga ka jingmaya jong ka jinge Kata sin bangi bam du deu
na ya jing yap jong me ko try da da du en wan Namar kata ngi bapan manta ya ka jing yap ba ka jing mi pa jong u ngi terwa hame ko try yu pu jong ka jing em bat ya ko khuri jong ka jing pen em ngi dai ngu ai dam namar mla nyeu yangi ki babit ban yang hakmat jong me bat ban shakri me da ka bas ngi red ngi karpat ya me bangi ki bayo banta hakamet bat ka sna mo kres ngi long ki ba lapan yetele ka wei daw men sim ba khoj tokan mau ko try ya ka balang jong me kabla priang ha setelah ke perthei bato panjana ya ka ha gajing it rengkat badu Francis ukpa baku jengi uwal bad marwen yu bishop jengi ka kanhun ki bishop bad baro ki lengdo tokan maulem ru ya ki hanman ki para shunrang bad kanthei ki baliat ya da ka bakarmen ya gajing mi pat bad ya baro ki bal klat no a gajing isne jong me to padiang ya ki sha gajing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi karpat ya me barengkat bad kamaria the soti bakhoj kakmi jong ublei ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro krukoj ki balapan snu bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha gajing em bom chukut bad begin yiro bad pandan burom ya me daw kun jong me uji sukris Dau lembadu badhau kan long hame bleuk pa badan bor ha gijing long kawe jong men sim bakhut baro ka borom bad gijing ro junam la junam amen kumbelah hukum yang ngi dau nong pen em bad kumbelah hikai ngi daktin blai ngi nud banong kok pa jungi ubah habneng kalong ka bakhut kerteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me ha kundeu kumba habneng ta yang i menta ka jingbam jongi ka bahala kasngi patama yang i kerengkang jongi kumba ngirugi ma bi beles ne yang i padwat yalam yang i sha ka jing pansoi henry da panla yang i na ka basneu to panla yang i ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jong me to ai jing suk jing sanya kisngi jongi knang ba da ka jing rap ka jing isne jome ngin laj barabor na ka pop bangin yo jing yada na ka jing jenjar baro kat ba ngi dengap khmelanti ya ka jing kermen bakhoj bad ka jing wan pat jong nong panem jongi uji sukres namar ka jong me ka long kaima ka jong me ka bor ba ka buram junam la junam kotrai Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai ya phi ka jing suk changa nga ya phi wat pe ya ki pop jongi hanro ya ka jing e jong ka balang jong me badha ka jing sbun jong me to ai ha kai ka jing suk bad ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubem bad basun shar junom la junom amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bad phi rengkat bat piro dong ini terwa ya ka da ka jing suk i wei ha i wei pat ka jing suk bad phi Go kun lang bra du blay make it keep us day to skills and yangi go kun lang bra du blay make it keep us day to skills and hak mi kun long broad jong oblay hak mi bakin no yaki pop jong ka prathei suk yang ngi bla shakot shaka jing khawai jong ukun long broad Go kenrat nam sung hok baman rung po ka ying ka junga han rei shong tan ti kaman sem junga kam sakhiya hi kam
atas nama Kristus kan ribat kan yelam ini sya kacang iam bom jukan. Amin. Kami atas nama Kristus. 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 Jajar halak jong kadanut idang aingu ya blay try kan rat na kabenta kan kapor kabakarpang kabaul ai hangi kaba mauhi dalade lawan bansong bansa rangkat bangi lawan banrung ha kadanut kejungi ha kejung em kejungi da kejung lang do kejung long snam kejung u lang ba ka eucharis bakhoj
Yunang IT la dehu bamun simti yangi pura bangila sisha ban pen priang ya ga gospel ka baw la pan kham ti yangi ban le kham tame ha ki jaj ban riu baro ha ki to gibreu ki bampat itu ki to gibreu ki bampat priang yu ki to gibreu ki blakan taj yu bat ha ki bayi ngasem jungi ki lok ki jor ki jungi ki breu ki bangya trelang ha ki no ki chaka Iwan rak madut rai kumju nak banta gi bapang besitam nak banta ke jingkela ke bamot ke nong pop di bok madut rai ke perthai barok away kam tame nak banta ke jingsuk ke jingelong away ke jingateli ke jingi age markeliang bat ke jingi amap markeliang di bok madut rai ya imei pa ke hanmen ki para ki lok ki jor ke jingi Kam tame kito gibro kiba ngikular banduai. Ai botrai kurku yuki udan rengkar badki un aya baro kabaki dan kam hakajing em gajungki. Da kajing ngej bad gajing kermen how try ko hamen ko para ngiduai gajing duai jong kasnem jubili arhajar arpusan. Kok pau bahabneng to ai ba kachinge pamela ai hangi how kun chume Jesus Christ wahan men chungi ba kathliting jong kachinge sbon kan klang hagidonu chungi dauman symbol khoi kan kersiu biang yangi ya kaching kermen balakerku nag banta kachingwan kahima chume to ai ba kachinge e chume kan keladur yangi syai kinong lo lengkha bom ju shong tai ban bet ikisambay jong gospel to ai ba kito kisambay kin keladur na syapo ya kejaj benriu bad ya keperthei mariang barok away ha kejing kmelenti batikana ya kebeneng batumai bad ya keperthei batumai haba anda ya kibor jong paman laweng no dakaburam jong me kan shan jundam to ai ba kejing jong jubilee kan kersiu biang hangi ya ki program jong ke jingkermen bat ke janganut ya ki tiar jingken show happening ai bakata ke ju ke jinge e kan pensapriang ya ke jingkermen bat jing suk jong onong siuspa jungi satla ka percay syame ku blai jungi ubla kerku junam kan long ka buram bat ke jingera junam amen kok pa jungi uba habneng kalong ka bakhoj akarteng jongme Kanwan kahima chungme kalong kamon chungme hakendeu kumbah habneng tuai ngimenta kechingbam chungi kabahala kesni batama bengi kerengkang chungi kumbang nurugima kebeles ni padwajalam mengi sha keching pensoi henre tepenlai jengi na kebasni amen kublai kumaria kabadab de kechingai utrai dan batpa belakerku yapan peneng kentei Balakerku yosok po chong pau jisu Komaria bakut yokame chong blay Keduai na kabenta chingi kanong pop Mentap na kapor kechingiap kechingi amen Kaburam haukpa badaw kun badaw mansim bakut Kumbag lalong haba menikong Kumju menta badbarabo jinom la jinom amen To ngin yaduai Ngikerpat red ya me koblay badan bor baro baha kejengis nei jongme men ai ba kitu ya kiba me pen klan da ki sakramen jongme kin laro ban sakri da kejeng em kabapan sngo baha ya me da kris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi koblay badan bor baro unkurku ya pi ukpa badukun badaman sem bakoit amen tolisuk Eid basakri utrai da kajing emba baha jong pi. Nisongo iya blay. Lai spa kat kenda. Lai spa kat kenda. Ngalai ya pi Ngalaya les punya pi
yo jing em ka bom ju ko gala i ya bi ba jing it bom ju ko gala ya nas pun ya bi do yan sa ka jing it joga kaburam hok pa berukun haman sim bakun barlang pa menikong kuncu mental baraboy jenam amin en ya rakyat Tuhan Yesus Kristus